Na Rympei U Hynñiewtrep paidbah Bri U Hynñiewtrep. Kawat kebaar kabal pendan kamban pom yo nong wan jong akai na indoor u raja raguvanci lalap mynnin kasing baar napok karyat kabadan hajan kakshat wei saudong kajaka kabalap ya kamedyap kabala kemput jong raja hakajing leit ialam ki pulit ya ki subadan kti ban pynwan biang ya kaei kabalaja kakenhon special investigation team SIT jong kajala kala leit ialam mynnin kasngi ya kasonam raguvanci rengkat baki laingut ki parlok jong usamla baka eje uraj sing kushwaha kata u akash rajput u vishal sing chauhan baru anan kurmi kibaladan kti hakaban penyap eu raja sha Sohra kabadai kasngi ba nyau jong ka jing tokit kakenhon ya kani ka jingja habai krem baki nong thok huwar u superintendent of police jong ka East Khasi hills uba vix emulong kasunam bat ki laingut ki runar kila ai ka jingbatai ya ka ei kabalaja ban pynwan biang ya karu kompenyap eu raja nilai yo ya kadur kadar kabashai kadar bat ngila ban ring video ru bat kila don ru kinong sakhi shimet bat kani ka jing pynwan biang ya ka jingja kalong kabasai so ulong baka special investigation team SIT kala penlong ya ka jing pynwan ya ka tai ka jingja haki santli ki jaka kabala stang na do kashnong maulakiat shadu wai saudang parking lot kani ka jing pynwan biang ya ka jingja kadai kabala penchong nong rim kat kum ka jing tokit kabangi lale hakini kisngi ki baladep hakaba kila syak suba dan keti kila kubur baki lale ya katai ka kamsniu uloong nila sedang na maulakiat parking lot ya kaba kila penyeng ya ki tuk bat ngila yaj syakat jaka kabadan lai hadu 100 kilometer na wai saudang parking lot hakaba kila sange ban shondur bat kaladan ka jing temu ban penyap eu raja hakatai ka jaka henrei kam shimla urlong haba uraja ulanya no ya ka tuk kumta kila yaj baik no syakhamat kila sange ars pak mitar ka jing jengai na ka wai saudang parking lot bat hangni la shon tang ya kidur bat shim la persyang ban shim ya ka jing im jong u hakani kapor ngilawan ha wai saudang parking lot ya kabala penyeng ya ki tuk hakaba kila leit rung sya ka viewpoint hadin katei ngila leit sya viewpoint bat ngila penman ba uraja ula yengkai hong uba sim haba bendap ban pynwan biang ya katei baroh kila ialam ya wei udukot jong ka fire and emergency services ban aku muraja ngila pynwan biang ya karukom yeng haswa ban syak penyap kumnu uyeng bat kumnu ula syak pom kala dan laisin ka jing syak pom kabaningkong kadai na vishal baju khot sin uviki ka jing pom ka baar kadai no anan bat ya ka jing pom ka bakaddu kadai kabala le daw anan u SP ula penyaj ba ya ka waj ka baar lalap na po karyat hawai saudong kani kala pau perthei ka jing tokit yakini ki basubadan keti ki badan hapdeng ka jing tokit ba prasngi kila pen ikum no bakila bread ya ki artli ki waj la ka waj ka ba ningkong ka bala bread kadai ka bala dep ban lap bat ka don ya ka jing bat uba rong so lani orange ka waj ka baar ka don ya ujing bat badan da ka kenja nar lani steel uloong haba benrap baka kenhun jangka SDRF kala pendan kam ya ki metal detector ban lap ya ketika waj ka baar ka bala pendan kam hakaban penyap ya raja nalor kani ubak sim uloong ru baka SIT kala pynwan ru halor ka jing yok tam ya ka sopti rongli jong akash ya ka ba la lap rengkat bat ka met yap jong raja haka artari jong jeliu bala pen iru kumnu ula bread ya ka te ka sopti ngila pynwan biang ru ya ka ei ka bajia ya ka mobile jong raja ya ka ban ningkong lapan pat bat penjulor no da ka sonam berhadin dau vishal kumta kani baroh kadai kabalale bat pynwan biang bat kumnu kilami no nakateka jaka uloong shushu hakawai pat kaliang USP ulapan pau baki pulit kila kut jingmut hakaban chachi dia kani ka kis hakapor kabak kloy bah